ngadap da ke jing sungu yo blai sai sien ka por ya bang yo ban ya kren bat phi na ga tien ga jong blai bat nga sungu yo blai ba ya ga ne ga tien ga jong blai ha bala pen snow na ga ne ga ran san jo ka podnet na ga ne ga channel jo ka podnet leng ba ga ne khu bot step pleng ga tien ga jong blai kam shim la long le nei ngi ba phi bi don ya ga skor ban yo snow ban snap ba ya ga tien ga jong blai shim la bret le nei khman ki sniang mal ga tien ga jong blai ka long ka ba kodor bat phi dei ki bru ki ba kodor phi snap ya ka tien phi sha skor ya ka tien ban ngai i ru ba phi le ya ka ta ka tien ba ka babel ka ong ya ta ba ka jinge ke jungi kam dei ban long tang da ka ta ka jinge re da ka jing le ru ban nget aga ne ka tien ban le ru kat kum ka ne ka tien ban ngai ngu yu blai ba ka tien ka jong blai la pen snow ba ya pen snow na ka sngi ka sngi ba ka jing ang not ka jong blai ka long ndei ban pen kalaniam re ban pen kala ya ka jing em ka jong phi ka ne ka tien ka jong blai kam dei ka ba pen kalaniam ka tien ka jong blai ka dei ka ba pen kala ya ka jing em ka jong phi ka tien ka jong blai kam dei ka ba shu pen kala ya ka uniform re ba pen kelas dan yau ta ba phong ya ka ta ka uniform ban ngai bok draw nang ka khu phi bo nang pen kala ka jing em ka jong phi ba ngada snow e je phi we baro ki badan hang ni ba badan chabaro ki ba snap ya ka tien ka jong blai ma phi ki badan ha po Bangladesh ki badan ha ki we pat ki ri jong ka prathai ngara kwa ban ai khoblei nam ta ki nong Bangladesh ka ni ka sngi ka man ta utraw nang ka khu phi utraw nang pen sla phi utraw nang ai bor phi ngi ba phi snap ya ka tien ka jong blai utraw nang ai bor phi baro ki badan ha ki we pat ki ri jong ka prathai wa ne ha ka jela ka jongi na ka ri India ka jongi ai khoblei phi we baro ngas ngo ba phi dwai nam ta jongi ya ka ba fi kershan ngi lang bagi jidwai ka ba kodor ka ba ngila ban yeng hado ha ka ne ka sngi ba phi don bentalang ba ka ne ka jin skri ka ne ka ministry jong ka podnat ya ka ba ngiyo ban pen priang ya ka gospel ka jong trai ya ka ba ngiyo ban pen priang ngi ne ka tien ka jong blai ya ka ba phi la don bentalang ha ka jing trei ka jong men sim ko ya ka jing trei jong ka jing trei ka jong blai ya ka ba blai ong khilai ban yalap ya ka gospel siki ben rio baro ba kita ki banget si sha ngiyo ban baptist ya ki bar ka tien ka jong blai ka kren ya ka ta ba ka ka hukum ka jong Jesus Christ bangi sungungo ba pia don mentalang bar ka ni ka ji shakri ha ka jing alap ya ka gospel ha ni ka sni kwa ban kren ni ko subject ba ka ta ka long hatu fiken mau na em hatu fiken mau na em bali nga wara ni ka subject ni ka sni ka daw ka long ba bun sin ngi don ya ka ni ka jing long ban klet no ngai don na preng jong fi don haki jing ki bo na ka jing ing jong fi ngai i kat bangadang kren na ka sngi ngai i don na preng jong pi yam pi sngosi pi kuslai pi ling a pi don na preng jing jenjar pi don na preng jing pi don na ka jing so sat ka jing im ka jong pi badan na preng jong pi ong ngam dan jikermen shu ngam dan lat ngam dan lenti shu mana kwa banong i fi ka sngi ka bamenta pi clear ni ka jing kli la dau blai udan balai bu sha kat ka ne ka jin jar kan wan ha ka jing em ka jonga balai bu try balai bu blai u sha nga bangan ya lam bagani ka jin jar balai bu blai u sha nga bangan ya lam bagani ki jing ki bakat ne ka ne balai hatu blai um song sen ai mo nga hatu blai um i mo nga hatu blai um yo snow mo nga badan na preng jong pi ong imar u blai um i chu nga tadeng ta ngap chu nga namar bangala pop palat namar ba si siang alale ya kata ka pop ka ba crowd but jisu mi chu nga blay mi chu nga tadi ta ka daw nga duai ru i kumba ka jing duai jonga kam kiu shu shaka skor ka jong blay ma kwa bnong fi ha ka ni ka sngi ka mamanta kata ka jing kren ka jong pi ba kata ka jing snow ka jong pi baro ka bakla ken mau ba blay u bam ju kan tat u blay jungi de u blay u isi u blay jungi de u blay uba penrem ya fi ublay jingi de ublay uba kelut ne ublay ubam don bor ban le ya ke na kam ta ka jingim ke jong fi ken ma bo ne ublay uba ngi shakri ka babel ka ong ka ta job sau ar nga sngo tanat nga sngo bang ne ka khat ka ong nga tip bo try ula ban le ya ke baro ban don ke ru ka bala ban khang ya ke jing thmu ke jang u nga tip bo blay ula ban le ya ke baro bam dan ke bala ban khang ya jing thmu ke jong o ban kwa ban ngi fi ke ne ke sngi bam ta kam dan ke ru ke ba blai umla ka jing kli pa kalong balai ba umle pat ya kata ke la da ula mangapang ka ni mga jinjar ka ni mga kordit ka ni dan na preng jong fi ke ne ke sngi bam ta philik trei philik ta an rei ka don ke jing thli ka do not ke jong fi
Kadon ke jing sosi apa kadon ke jong pi ke ke pertai pi pen il dia pi long ka ba kemen re ha po do not jong pi kadon tang ke jing sosi dei tong blay bo yu i kan no pi yam men miet kan no pi jau umat kan no pi pat kata ka men sim kan no pi mong kata ka do not ke jong pi udei tang blay bo i pi yam man la ka miet ablay balay men pen khia no yanga balay men perlaj no en ke jin jar na nga kwa ban fi kan ke sngi ke ba men tang kwa ban ai men sim ya fi Ada pihak apa yang kum kita ke jing elek ke jim ke jong fi. Pihak ke jing jar, pihak hakata ke jing snow kum ba dan ba eat chu fi snow kum ba la kan tat lu de fi. Dan shu ba snow thu ye fi dan shu ki ba don ya kata ka men sim ro ban ya rap ye fi kila angya lu de fi. Se pihak ro apa yang kata ke jing pen ram jong ke jing em. Fi snow ram palat ya la de namar fi la laptop. Bon kila isi ye fi bon kila nya ye fi. Pihak ke jing lek ran juga jingem bat teng batang peni ke dur ke jong piru pila lek ran namar pidon hapdeng karam ke sya pidon hapdeng ke jing lek pila lek ke pop ke kram bat baro kila tep lu dia kata bat pis ngau lek ran kwa abnong fi ke sngi ke bamenta pihak lang ba ke jing lenti ke jong fi utrai kwa ban hikai ke wei ong kun mdei bangang ami i ke ke ba pihak lang ba Mdei ya kaba ngangam tip ya ke kaba pipidan. Utrai ong kan ke sngi mata. Kon kamdei ya kaba ngangam yu ya ke kaba ja ke jim ke jong pi. Kamdei ya kaba ngangam sung thu ya ke jin jar kaba pipi ba. Kamdei ya kaba ngangam la ban le ya pin ring akwa ba fin kan mau ya ke wei. Mangang along ublei ubala long ru ublei ubala baru bat ubala mat ru ya kata ke jing jar kampalat banyak ke ba pipi mat tu kan mau fi ke ni wat klet ngakwa ban ong bo jisu liam kampalat ulamat ya ke jing jar banyak ke ba pipi mat la daya kren ya ke jing syak kentat jisu udai ubala syak kentat ke em lang ka salang kam ngobang ya ka kentat ya ulale bahaya ke em lang ka salang Henry ha ka bakhat do ki kentat yu ki ong sa nar phna yu ki kentat ki da isi isnan la da don na preng jong fi sngo kong ba sha kentat ken mau ya ke jing sha kentat ke jong trai nangai ya phili tem de da ka snong bala kentat ya phili se phi sngo hala di ru bi sha kentat phi sngo de mde bala sha kentat ji shan ri phi sngo bala sha kentat kwa abnong e fi ujisu le kat no baula syak kentat bakam don ya kata ke jing thau ka bala ban thau kat no ke jing krau kata ke jing syak kentat ke jang o pi sngo marwai utrai la ya ni ke lenti jang ke jing sngo marwai ha ke ding pnau jisu pertau ali lama sabak thani ablai jonga balai me no inga ula ya kata ke lenti ba udah sngo wat wo kpa jang uru ula no ya u usngo marway hagading pna na marmdan syuk mano beruang ni kalau kejung senturung ali lamas sabak ni ablai jonga ablai malai no inga bat kadai ka jing kata ka jing kwa abnong fi kata ka level em jong kata ka jing syai ke jong try em kamlong bani nujor bat kata ka jing sngo marway ke jong pi utrai mdei tang ba usu sngo marway mereka pop juga pertai baro kelawan hau buah ban kit ya kata ka pop jonga ba jong pi ba dia ka pertai ba ka wei ba namar ba ukit ba ukpa ba pet ya uru pet sho la i lo jong khon jong marwei ujisu ba ukpa ka don mi ke jia dei hinri ha ka ding pna wat kata ka jia dei ru kata ka separation ka dekut no hangta namar ba ushim ya kata ka jing pendekut namar ba nga ban ma pi ngla dekut ka jia dei baru blai baru jisu ushimru ya kata ka benta maka jinga dai ke jong na marga ni ka pop jong jong pi kawan ka jing dekut ke jinga dai ke jong ubat kupa ha kata ka ba kat tu kat ni por u ka ang blai jonga blai melai no enga la syak kentat ken ma ba wa la syak kentat kambun de jisu la fi sngo marwai amdan kano ke jing sngo marwai ko mau jisu la sngo la piong besyak penleran dan pada ka weipat ke jing penleran ko bala penleran yu trai dan su da ka weipat ka bakam krau ka jing penleran
banyak kabala penleran utrai Jisu gading pernah kita lot kita ke jan kup ke jung ke jan pong ke jung kita sa leng khut u halor gading pernah bat kita bentiu kita insult u hatu filayat kata ka jingya lenti hatu filayat kata ka jingleran ndan da ka wei pa ka jingleran ka ba kham leran man ya kata reu trai ula shim ya kata ka jingleran ka ba crowd kata berula leran na ka banta ka jingleran jong ba jong fi fikran ya ka rejection ka ji syak tat la fikran ya ka jing sngo marway la fikran ya kata ka jing syak leran la fikran ya ka jing syak pen stam dan the way pat bala syak pen stam kum bala syak utrai kita sempat you kita shot you kita kwit you ba ka do jong kala jatlot wa ni ka met jong kala kat lot hatu piyat leng base tang ka ba khndiat ya ka taru pi boleh ka jenjar ka jing em jong akat ni Nuri tu kan mau nak kena kesengi kat nu try la jenjar. Kam jenjar udah try. Wa juang try mem sku thu inga try mem i thu inga utrai ong atip lut na marnga ngala biat lang bai kata. Ka stress, ka anxiety, ka depression. Mano bala ju jaus ap da kasnam. 4 judan we breu bala jaus ap da kasnam. Baru jisu ka kper get semne udah jaus ap da kasnam. Bala jaus ap namar kata. Ka stress. Kata ka depression, ke anxiety, ke jingku slai, ke bakat ke jingku slai, ke ba udah leng udah yam, udah jauh ap dah ke senam, kalau jauh ap dah ke senam, pimpat jauh, kamu mut pimpat poi hidup kata level, ke bau serai, upoi, ini tanya kau apa dong ifi, wadong belai memi inga, mem semua tu inga, mem inga, utrai wong, kon ngap nyat lenti ifi. Nagini ki jingat lenti kanang ba fin sngul thu kat no ngala sha stom nam ta jong phi phia le ma ki jing kan mau no utrai ni utrai ula sha palat ban ya kene bara ba utrai sha palat ban ya kata ya ka ba phi sha la fikin mau yo jisu fini obor la tu lok uthap ya phi kan mau jisu le ta kan no thap kila thap ta ka dau nai pang ka tu ba thap tu lok jong phi utrai le am ka ba bal ke thu ba ki da phut no wa di taman ki jong ubaro ngai pisah penyot tu kenyuk klik ke jong piau tu lok rei kampalat ya kata di try ubala syak tak dau kong ko abang ifi le pisah penyot tu senyuk jong pi la pisah le ben kan mau yo try kat no la syak le ben nam ta jong pi tading tawat ong try ngam la syak syuk balai mem i nga balai mem suk thu nga mem e nga ko abang ifi utrai upenya ifi na gane kelenti ba fin sngol thu kan no try pang nam ta ka pop ke jong pi Fisngol eran, fisngol marway, fisngol jenjar. Kamdan da kawai pat bu trai dala dia uklamat. Mde uble bu syong aram ha beneng masyupet ya ka jing jenjar ka jungi reu neutral lawan da beneng sekendo ban sya ya ka jing jenjar ka ba kraw na ki ba kraw tam. Ban pat dan pat ka jing jenjar kat kata ka jing jenjar ka bu trai ula ba. Ya ka bong dan da wai pat ubreu bala ban ba. Nani dan da wai pat ubreu ban mat kat ya kata ka jing mat ya ka bu trai mat. Asal nak pernah utrai berketi kejat berpom pan sket syak la dung dusum nak kerung kam dai ka besuk kan ke jingmat ke jongpi ka dika barit nak ke barit tam dai tau utrai kwa ba fi piniat leng bai ka ni ban sngo so kan no utrai ula syak stom nak kam ta jongpi bala da utrai ula syak sitom bat hadu bu IT no la ka jingim nak kam ta jongi ba da sngi ka balai mi pat da kwa benong ifi la da fi syak jenjar lembaru kris ngam sngo to mat sha jenjar ngam sngo la dang awan simpang ngam sngo lawan ke jistam ngam sngo la dawan kata ke jing sha le rai na ne kawan kata ke jing sngo marway kawan kata ke stress kata ke jing kus lai ngam sngo na maru try udan mau try la sha khampalat ban nga la da fidan ya kata ka rukom perkhat kata ka doram ka kwa bonong ifi kumbong try mi pat aga singi ka balai piru pin mi pat ha ka jing em ke jong pi pin lat na kita ke jenjar finlight na ke jing finlight na kita ke jing shale ben baro baru terakhir bo mi pat ulami pat da ka bor ba da ka buram ke jo ha ke jing tanat da ke jing bahabre ke jo bangangai setangga tu ke ne por da pi bisha shitom banong ban nai complain shu ke ni ke jistom re sedang ban aingo ong try mele mala palat ke jing shitom ngangam pala ban shitom ko me shanga aingo try mi janga bala sedang ban aingo ke jing shitom ke jing ya nanti ke jong fi
đây chỉ bên ông trai bên complain sedang ban ai ngồi itu ke jin jar nganget bu trai un mi pat ifi fin sei ke buram ke jong blai ke jim ke jong fi fin sei ke bu blai le ke jim ke jong fi trai qua ifi fin mat ya ke bu trai mat kram fin sngau thu ke jing ke jong blai ka no la nam ta jong fi usham de namar ba udei bla le pop ne bodon ke jing duna usha namar ke jing duna ke jongi usha namar ke pop ke jongi usha namar ke jing rengkang ke jongi usha ubolui usha aku mukon lang berat ubolui jong blai usha hadok ke jing yap ini entah kwa benar fiot keselai utrai lo stu palat bani ke filak ban stu ila deru utrai lo dap ya lembah yang ke jing jar Jisu bangi syakri uderu suffering Messiah ubayat lembah ke jing jar tadi entah dan the way pat ubala ban ngau thu ke jing jar jong fi laj tang utrai mar ur ayat na ke jo kelenti bat ma uru un le ki jo ki kamba kumba ulami ipat un pen mi ipat e firu na ki jing e ki bon ki jing mcv tak dawa jdu men sim wat sngo kuslai wat nom sngo kumba ka prategal akut no am ta jong fi wat nom ber tu lok jong fi na ma wat nom lit no ihap la ne wat nom pen kut no ki jing ki jong fi kum tu na mar kadang don kelenti jong ki jing mi ipat na am ta jong fi ngai utrai ka kui fi ngen se sempat in dia doi shong ni ka par utrai nang ai bore fi ma fin sha ki jing jar daga ba fi ai ngo kan halor ki jing sem ki jong fi ini dua. Terakhir ni kapon ngai ngo emai kopan nam tani ki khon ki jong me. Terakhir oi dan apne juki ki mat shibun ki jing le ki jing juki in rei kata ki jing ki jong pi kam long e em ni nu jor ba ke ke bo trai u sha. Bo trai pen yai khnang ni fi lang ba ki ni ki jing jar. Bo kwa bon pen ken mau yo fi kan no tam ma u la sha na kam ta ki pop ki jong fi. But utrai pen yai fi na ke ni ke lenti. Ya ka fin sungu tho bo trai ru ulayai naga benta jong pi mangada dua yang kerkhui fi ni ke sngi kumbau trau la mi pat aga sngi ka balai ka don ke jingkermen ka don ro ke jingkular ba pi ru pen mi pat utrai fi ha ka jing pen thamai ki baro ke jing jar fi ken let no jing pang fi ken let no ke jing kuslai fi ken let no kita ke jing sngo marwei ke jing fi ken let no kita ke jing sngo ban khia baro ken let no kita ke jing shitam ka ba fi don ken let no ke jing le ran ken let no baro ken let no ba utrai pen thamai pat ya pi Bila bet ke jing jau umat fin yo at ke jing kemen ong ke tien ke jong blai. Hallelujah. Utrai un kerkhui fi wan nom do jing kermen. Ke baro utrai un le thamai ngada dwai ngada kerkhui fi we baro ke tengu Jisu. Amen. But amen. Trai nang ai bore fi. Pen sami pat wat kuslai shashtom. Kendiat por fin i ke buram ke jong blai. Kublai shibun. Trai kerkhui fi amen.